Kani ka deka Durashan Meghalaya, but ni pediang snow pai pi baro, syakani ka tuk kubor mata ka janmit. Pada shwa bangin pai syaki kubor ki babniak ngini pet shwai ki mat bakongsan. Menjur ke Sorka Pedeng mantau ya ke Territorial Army MEGHALAYA. On kentiu ke Sorka MEGHALAYA ya ki kam jengok kai bat ban pen itenat ya ke nong bak shelong. Syak penkuburam ki pulit ke Anti Narcotic Task Force halor ke jingyok kurup ya udrak wa Shongdor South Lord Tingka na East Janja Hills. Bat pengat ke Sorka MEGHALAYA ya ki senar nong kayi drap bapau ha ka an PITN DPS Act. Ki kubor ki babnia. Ka Sorka Pedeng kala menjur ya ke jingdawa balas slam jong ke jela MEGHALAYA bantau ya ke tenat Territorial Army DA ha ke jela ya ke ni ke jingdawa lawan rak ningkong da ke seng KHASI Student Union bat ke Sorka MDA kala bot din halor ke ni unong aiktien jong ke MDA uba pol lingdo ula penmena baya ke ni ke jingtmu on saya syong perkat sanibha ha pedeng ki kenhon menteri ha ke arpun rutaring unailar bat banjur ba ke jingdon jong ke Territorial Army kan saya rap ban pahara ban khanglat ya ke jingman rungtu jong ki breu ki banabar bat ban penbet ya ke jing e ki bab jumat ha ke jaka kaput klem dakta ya ke jing terekam jong ki sipai BSF. Ulo ongru bahkan sedon ke jing penrungkam thamai ha katanat sipai BSF sakumba lais pa angut ki samla reulom ki banaka jela bat penpauru ba ke jing don jong ki Village Defence Party VDP ha ki snong kala yarap banwanra ya ki jing sngan ha ki snong ki tau. Now I'm happy to share with you that at the instance of the state government, the BSF has now advertised posts of totaling 300 posts for ST candidates of Meghalaya. 300, which is the biggest recruitment drive ever by the BSF, which I'm thankful to their DG. We have been in constant touch. Now, apart from the BSF, we will also need the support of local villagers. You can't expect the BSF and the police to be everywhere. Menteri Ketenat Social Welfare ubak Pol Lingdo uloong ba ketenat Development of North Eastern Region lani dona kala menjur ya kamang tingka kaba arspa arpo klur ban kentiu ya ki kam jungok kai hakathan soara bat ban penkela ya ke textile complex kaba don halau soktun Shaka Heritage Resort. Oleh turu baha ubnai naiwing mentau snem ke Sorka MEGHALAYA ketemu ban penlong biang ya ke jing penkin ria ya ke badi madan hanong ba shillong kamtam hakathan lat umkra civil hospital bat matpran. Ubak pol uloong baka thong jong kan ni ke jing temu ko long ban kentiu ya ki kam jungok kai ban penkelut ya ke Sor shillong bat ban kentiu ya ki lat ai kam ai jam na ke benta ki khun samla ke jela. The Ministry of Donor has also cleared investment plans for the tourism sector. All this while, it has always been the Ministry of Tourism and funding agencies like ADB, NDB. But this year, the Union Minister, Honorable Union Minister of Donor, Mr. Sandhya, has cleared a total kitty of 220 crore projects for tourism projects at Sora, and he is likely to attend this year's Cherry Blossom Festival and lay foundation stones for a few projects in and around Sora up to the tune of 220 crores for these major initiatives and innovations in the Sora region. Menteri Ketenat Social Welfare ubak Pol Lingdo ula penkup buram yaki prangut ki pulit ke Anti Narcotic Task Force ANTF halor ke jingla ajungki ban yo kurup yo udrak uba Shongdor South Lord Tingka na East Janja Hills.
Kini kipulit kini yok pediang ya ke khusnam da ke pisa bat ke sernot ha ke program balai Shimentalang da u director jong ke Dream Mission ubak Francis Karchieng u DIG CID u GB u Jubi G Moment bat u SP ke ANTF u Giri Prasad. Haba ajing kren wak pol ula yero ya ke jing tre shitom jong ke ni ke kenhon bantem ya ke jing nangkiu jong ke jing khayi ya udrak ha ke than bat ula ong baka kam ke kren kham jam ban ya ke tien. We have a dream mission which has multifarious roles, multidimensional roles, and under this mission there is close coordination of various departments. For instance, the departments of Home Police, Social Welfare, Education, Health, Law, all of these are part and parcel of the mission, the dream mission. And we are ensuring that wherever there are loose ends, we keep tying those loose ends. Ka Sorkar Meghalaya kala yok menkem ya kisan ngut kinong khayidrak ki balapau bat kala pengat yaki hapok ka ANPIT and DPS Act si hajar kendai spa prapupra. Ya kini kinong khayidrak ilayok menkem na kanong ba Shillong na Jowai bat na Guwahati bat kidai ki bala syak kem teng ha ka ba ka Sorkar kala kurup lut ya ka jingdon jing em jongki. Menteri Bakmi ia kata nak social welfare ubak polling do ula pentikna baya kini ke jing pensitam la yo jing menjur na ke advisory board. Ula penpau ru halor ke jing yok kurup badang shen ya udrak uba syongdor sau klur tingka na East Gender Hills bat penmena ban ai kusnam da kapisa bat ke sernot ya ke pulit ka Anti Narcotic Task Force ANTF ki bala trei shitom ban rat dingkong ya ka ketem khai drug. It is liable to be extended provided they are seen to be repeating their offences. So, but the detention period, once it ends, the person is freed from detention. But if he or she resumes trade, then we also will strike back. Second is we have also frozen the bank accounts of all these narcotics dealers, not only their personal bank accounts, but also those of their immediate families. Also, under the Act, anybody who harbors these dealers and traffickers is also liable to be booked under PITS and DPS. Chairman Jong ka Meghalaya State Planning Board uba deiru MLA ka Mairang uba met ba lingdo ula ple pat ba iya ka karkhana penmi umdi hasnong kinshi ka bahap hapo ka Eastern West KHASI Hills District. Hagan ka sngi lawan bani Shimentalang ru da ka Deputy Commissioner ka kong Anita Kharpor u MDC uba Powell Soklet ki nong trei bat ki nong song jong ka ni ka than. Haba penpau halor ke jingdon kam ban yengi halaki jongki kejat bat ban om shania tang ha ke kam sorkar uba met ba uloong ba ke jingdon jongkum kini ke karkhana shimet ke ai kam ai jam ke khun samla ke bamdon kam dan jam ke bana ka shnong bat na ki shnong bamarjan ke bala dep pule ke bala pendep ya ke jing pule bat kumju ke bamdon ya ke jingnang jing start. Iba kum kini ki factory iba kum kini ki kam jongki shimet ngidi banong kiba keluar ban treki. Ngidi banong kiba keluar ban treki. Kalau lo gaji pilat lenti yang iskam baki nong kunci yang ngi buat lar pindek nong kunci lo marhab jo kasnong kunci. Lani jo kene ke distrik. Lani jo di distrik kiba marjan. Tak kiba lapas, kiba lanang, kiba tit. Yang iskam. Kiba yo lat ban puru. Hagan ke Jakarta. Banyo, ya ke Bainong, banyo ya ke Belah, banyo ya ke Tulok, naga benta. Ecing im joki kesal joki. Let jingo UMLA ubak Charles Marngar ya ka shnong nong thamai makdo ka bahap hapok ka Mauhati constituency.
Ha ka jing yalang pat ba ka bala long hayeng dar bar snong ki nong shong snong ki la pen pau ya ka jing sha e ben da ki pos nem nadu ka jing bambiang ya ka umbam umdi ka boarding bat ki surok ya kali. Ha ka ni ka jing wan jingo MLA ula pen banai ya ka scheme shna surok ka basan kilometer ya ka bala mang lingba ka border area development scheme hajar husau husan. Kani ka surok kali ka penyeso ya ka snong siang bat ka snong amdhu bighat. Uba marngar ula samru ya ki arteli ki solar light sya ka yeng mani ki badan hapo ka te ka snong bat kular ba onye beteng ban yarap ya ki snong khapur ki bala sya e no ben baro shikata. Ya. Tiga jingwan yonga kwa o pensa jingkan mo ya ka snong tawo yong pi. Ka yi ko wala na ka liang yonga kam tam ni mentaw ni surok. Te em ka plan hanga yupi kwa o khanai pi. Kani ka PMJSY ni to ko skim surok hak ni gisna mo dalai UP kata ka guideline yang ke PMJSY ongki sanspa ngut the MP ki bro chnong yung pi sanspa ngut ke population de yo hiu to surok tikat ni dapen rap yigi ka nombar kan ni ongki surok PMJSY hab MP bro chnong yung pi arspa san pau the people MP arspa san pau chnong yung pi MP de ke chnong orlong chadli lem MP ke TMI lem MP kata to ko wi ke jing e ko wa na ka liang yonga kum MLA mlau is EP ke ni ke PMJSY Ka Sarkar Meghalaya kala menjur ya ka jing temu bantau ya ka plim syapang ka jing em jong utirot sing sim ubalong wei na ki klawat ka KHASI ubala yang persya ya ka jing sensyar donbor jong ki pareng haki spa snem bakat kendai. Da ka jing kershan jong katanat arts and culture ya ka ni ka plim on tau do nong sna plim bapau ka jilla uba pradip kurba. Ki nong shna kila ong baka ne ka plim kan longkum ka jing hikai bat ka jing penslur ya ki khun samla ha ka jilla bat ka jing pen kut buram ya uni urliu slur jong ka jilla Meghalaya. The Department of Arts and Culture has given a go-ahead for a movie on the life and times of Utirot Singh's aim, and we have entrusted a renowned filmmaker, Pradeep Kurba, with preparing the script and other details relating to this project. La penlong ya ka jing pen khut chnong hayau musiang market jowai hapo ka jing yalam jong ka office rekam jong ka commissioner of food safety bat ka jing kershan lang jong ka jowai municipal board. Hapo ka jing yalam jong i deputy commissioner i BDS Mukhem bat i assistant commissioner i LBR Marak MCS la yo i ya ka jing wan yeshim bentalang jong kumba aspa angut ki NCC cadet na ki kendai teli ki jakapule haringkat ka jing yes nok tilang jong ki patba bat ki nongshong yo. Hadin baladat ya ka jing pen khoi la yo i ya ka jing keladur jong ka ni ka yo ban nakaliang ki he officer ki la pen sotho ya ki patba ban don ka jing kit kle ban pen million ban long ki balek khoi le suba ha ki jaka patba ka khod on ka wa mintru kala yo ya ka jing kersan ka baklan na ka emlang sa lang bat kumju ka jing yarap pisa halor ka jing khun mukadama ka jongka kabarang yat menta halor ban yada ya kawa mentudu. Kani ka jing yo jing yarap pisa ka long halor ka mukadma jong ka KYM ya ka bala ujor hakmat unong besar ka National Green Tribunal ha nong ba Delhi. Ya ka ba ya ka jing besar ka babut on sa ngap ha ka atpo aterek unailar hajar arpusan. Kani ka jing ujor mukadma bala yalam the president ka KYM uba kru El Pariat ka long banyada ya ka jing penjulor ya ka wa mentudu na ka jing the khando pathar jong ka company ka pentre ya ka project na surok. Ka jing tu wanra phi po ki jing tem jong gi hech na moro. Ida di ka mentudu kat kam ma chem ni kat kam RTI ga de file ki lock ni snem da. Wa ka mungon e go ko nai ta ta pa 5%. Ni bhaw 8% ta wan ga ta mentudu. Jadi dah man hemi dekat perkat yang di sini juga ini lah. Baik IVM aktif, IVM ini dekat kau itu isu man. Gua pun ini tak pun dah ini ni.
Daga mengon daga ambil senang bara mah daga manu ini tas. Daga MI open bahap punya cuci penagi yuti wadah kis kiat kesin nunan kau. Warok yang nong cang terbiar dalam menteri. Haduk juara haduk yuki Allah ki nong sui haduk juara ki businessman dayok ki hagan ni kalau. Ki pulit jong ka mai rang kilalap ya ka met yap jong ka wei ka brio ka bala tip kerteng kum ka stido lens emle na ka snong umdum lum mau siang ha ka arpoterik unailar hadin bala yok pediang ya ka jing ujor na ki bahayeng. Kani ka brio ka bala ja nadu ka khat praterik unailar la wan kit kindet chayeng deki angut ki brio ki bana ka snong ba marjan. Ka bala pinsuba ba kala don ka jing sha le snew. Kini ki bahayeng kila penpau ba ki dan ki dak mong ha ka met ke jongka bat kila dawa ban penlong da ka jing to oket ke babnya halor kani ke jingja. Ya ka met jongka la rakno Shatirot Singh Memorial Civil Hospital na ka benta ban le ya ka postmortem. Na kaliang ki pulit kila penti kena bagi tei ki arngur ki bala pau kerteng ha ka ejahar kalawan IT hino dala dia bat ka jing to oket kedang ya chakman. Ka Regional Academy of Broadcasting and Multimedia RABM Shillong haringkat ka jingya trilang bat ka NABM bat ka Prasar Bharati Sales and Marketing Division New Delhi kila penlong ya ka program ai jing hikai ka ba arsngi halor ka broadcast airtime scheduler software na ka benta ki nong trei ki Akashvani ki ba penyat yo ya ka ni ka software ha ka than chatai la mingi. Haga jing ai jing hikai la yo jing batai halor ka commercial rate card ki rukom trikam jong ka ni ka software bat ya ka jing hikai halor ka rukom penyat yo ya ka ni ka software bat ka rukom siu. Ki riu pa khmat bakongsan ki baladon lang ha ka ni ka sngi ki kentop ya Dr. DK Mazumdar u Prakash Veer bat ki wei. Ha ka jing kren jong u ADG training u Prakash Veer u layaro ya ka ni ka jing sedang bat ong bakum ka ni ka program kan pensuk ya ki ba pinon kam ya ka ni ka software bat kan yarap ru ban penya yo ya ka. Mentang ini pet ya ka jing long jing man ka sun meneng hatura. Ka jing kriat kalong 40 degree Celsius bat ka jing shit kalong 40 degree Celsius. Ka jing sngem ka hau kalong prapupra na ka shispa bat ka jing hap slap kalong 100 mm. Haba pai pat chanong ba Shillong ka jing kriat kalong khat khandai degree Celsius bat ka jing shit kalong 40 degree Celsius. Ka jing sngem ka hau kalong prapupra na ka shispa bat ka jing hap slap kalong iwei mm. Kat baha jawai pat ka jing kriat kalong khat khandai degree Celsius bat ka jing shit kalong 40 degree Celsius ka jing sngem ka hau kalong khandai pulai na ka shispa bat ka jing hap slap kalong mm. Kala abandon ka jing hap slap bat ka jing tiet uperthat haki babun ki jaka hatura Shillong bat jawai. Shwaban poi syaka bukut jong ka top kubol ngini pet biang sa shisien ye kimat bakongsan. Menjur ke Sorka Pedeng Bantau ya ke Territorial Army MEGHALAYA. On kenti ke Sorka MEGHALAYA ya kikam jengok kai bat dan tentu tenat ya kan nong bak Shillong. Syak penkuburang ki pulit ke Anti-Narcotic Task Force kalau ke jingyok kurup ya udrok bersyong dol South Road tingka na East Gentle Hills. Bat pengat ke Sorka MEGHALAYA ya kisnar nong kaya drak bapau HKAN PITN DPS Act. Te parolok kat tungi lapoi syaka bekut jong ke tok kubor jongi mentah ka janmiat haduk bangin dia syam yang mat pi la syai kesngi kublai pi baro. In 2018, the Gagosian program, and he also